ka ayom sinrai kala poi biang sa shisin pa ka Shad Nongkrem kala pinlong pin ihur ya ka minsim ki Nong Smith ka jaka ka batay ru ka themme jo ka riti deiti lani ka cultural center jong ka rilum khasi. Ka Shad Nongkrem ni ka Shad pomlang jo ka hima khairim ha ka singing kong kala poish ka bukut no apren ka jing ipu ipeng ringkat ka jing shimbanta ki khun sim ki khun ki hajar ka hima pat kumju ki nongwan shimbanta na ki wei pat ki hima jo ka bri u hinyotra ka blalong hamadan Shad hapalau jo ka ying Shad Smith. Hakani kasina kalyang menteri rangba ka jela Konrad ke sangma ulawan sakhi lang ye kani ka Shad niam haringkat ka jing IT ka check ka ba upload tingka na ka benta ben bai ki jaka Shad pat ka jaka shong ki lingdo ki pasan ki sodar ki nong Shad pat ki pai pa nong pet kai ru habai kren bu sim ka hima khairim upa im Dr. Balajit sim ula ong ba kani ka pomlang ka Shad niam mantau snem kala long ka bakrpang na marhadin arsnem baki khun ki hajar kimla maniwan shimbanta pai ba shu kilala maniwan ye shimbanta banwan sakhi lang ye kani ka le niam bar ka Shad ka kmen ka hima. Ulay thuru ba kani ka Shad ki poi ki nong Shad ki baywan ben shimbanta kim dunai ka lais pangod na kaleng ka hima pat na bar hima ru habakli halor ki jing poi ki blang ki raj bar ki shnad raj ki pen poi shakani kanyam upa im balaje ulay thu ba ki raj ba ki shnad raj ki bawan bujai blang kim duna ya ka saw potli ai. Kamu rumah kita, ujung dan ujung sat yang nakeleng hima, nakeleng kibenta jong hima jong, naselum, nasepoi pada sawah. Hukum juru, ibun ki pusat dunia kesumaru, nakeleng kibenta juga. Mau ngap marvisi, nang ta nasepoi tersak, nang ta napo selong hiru. But wig bang amna nyusu begitu gun benta jong keleng benta jong hima keleng benta jong ri ki wan ko ye ti benta sentrang